sedang ban bishar ngahiar ninga kiu ngadon hajan yo Blei ninga don shajingai no Blei ki muslim ki aipor sansin shisngi ban duai kana mas ki ong hakatin muslim jongki kidang step mi kasngi ki duai yo Blei jongki Allah hadu banda step kasngi compare pi bunkam compare pi than compare pi nyakali compare pi dan hayau kalau dia por bakin duai sansin shisngi ki dem ki Kyrsiew ban duai yo Blei ujongki ki jiu lai sin shisngi kalong compulsory ki ban syong haki kijat ke jong Blei bat kanuksa ka pasaya kalong u Daniel ujit bandam Kyrsiew lai sin shisngi ban pli ke jing kangit syapang badon ke temple Jerusalem ban aingu yo Blei u Khristan u penkerpang katno sin shisngi ka Bible ka khot ingi tu duai klem de bot ngiyo i ke jing jot sau dong jongi ngiyo i ya ki ai ke bangim dei ban yo i ke jing ya penyap ke jing sha ban ben ka thma ke jing lebor ke leng sau dong dang meneng dang pe ka news ki jing jia ki bas ngau triem ki ba pen par nyang jerat ingi ki bas ngap ba pet ya ka habang i pet ya ka pertai am dan jing kermen bat ke ai ka solution ngiyo i bakal sedang setang ke jing kedokti iwei pat nganga yo i tangkan ni kadau kalong bangim don por ban syong haki kijat ki jong Blei lada ki priu jonga ang ka Bible ki balakot de ka kerteng jonga ken penret yaladi kumbat wayu yones kadai me atrai ban man krau bat yang aban man red wangan sngau na beng ka jela ka ba 80% ngide ki Khristan ila bonkam ban ngim don por syo bat Blei wayu nang wat benia uang hakashita yo kandai ki samla kan mo hakashita yo ki samla ki aipor ya ipa shiteng kenta hakashita yo ki samla ki aipor ya imei shikenta shiteng sasdang ban kenjing ken na du sinang kong hadu singi sajan sapet bah pi opor ne men step bat imei pi opor ne bat ipa men step bat haba pilih kelas pilih school dan kapor pilih poying ipa Thiah dan kapor pimpat poying ipa im don haying bat pim yo opor tang banyak keren tang bon good morning rungim yo uni nong wat benia uang baki samla hakashita yo ki pelut por san kenta ban le homework ban le assignment ban pendep ki kam lejom bat kumta nakashispa andrupu prakenta ki samla ki pelut shispa san pau prakenta haki teknologi bat kijing start jong kene kecuk iwei samlai ke liang ayong pastor ngala sedang puli Bible tepi tang bangatang sepuli kot ba ar de kot ki kemat jong agila syok sam Thiah ngamla pen e syuk ki kemat henry ngasngau pala pastor ong tai samla habang apet reels barok simit ki kemat ki pelun kum umarbul hadu da keni siaru ngampat sam Thiah ngapet ki reels bangasngau tenat ki kemat jong henry ngapuli ke Bible ngasyok sam Thiah hi ong kai ni pastor nga ong itai kena samla this is a hidden spiritual warfare kani kari katma bakin jaman sim kabari shwa ba kenro ka bakrau kan tawa Kynmaw ki dak kishin ken don bet baki sedang bantu ki siap ki sedang bantu ki mau ki barit balu brio bestat usngau thu ban ken riak nang ta henry uba ong kam lei hakapor pampai perkhat brum uhap ulumba bagajingyap kalabanwan pidang sengau tenat nem banduai ngakeli kene ke janmiet pidang sengau tenat nem puli Bible pidang sengau tenat nem ban Jingeh pidang sengau tenat nem ban wai yaro masyapti yo ngiwat yo Blei tang haki Jingeh yo ngiwat yo Blei tang haki Jingeh haba wan ki Jingeh ngiwat yo Blei but habam don ki Jingeh ngi kelet yo Blei haba don ke jingpang ngi wat yo Blei henry habam don jingpang ngi sngau kembam don Blei haba don bepen syapti ngi ling bagi rensan social media haki di kisngi banong bakan sadon ke jing kenyo jumai kan sadon keni kan sadon katai don ki briu ki bangai kendu ki kamlet ratio ki kamlet brisho ki syong ayen bagi ong baladon ngi tulpa ban sajia kata ke jingjia ngong kita ki para bengai habam don jumai pat piken mau nem yo Blei
Kaba siap dia gini sengi kalong bangi wat ya Blei tanga kapor bangi don kam sengo bangi la di lot baro ngidon kami kecing start ngidon kami kecing ko Jingeh ngidon kami ke kam ke jam ngidon kam lagi ke barok jeng kado henry ngamla ban pen ya ka Bible ka keren syai wat shua ya ka hima ka jongo Blei pada ka hok jongu pada ki baro ngan sa ailang batamru happy para bangai biye jong ngan happy bapin puson maroi kabakum no ka Jingeh dei jengi simet padu Blei Kynmaw ngilong tang ketenat ngimla bale ada ngim sno hau ding sawan Kynmaw bangilong tang ka dau bertha ban ngimla bale ada ngim don ka keti jong unong thau kiu